Kong R.M Kurbah Deputy Commissioner jong Ri-Bhoi District kalapai ka kerwo kerku kerdo sa baro kipat ba nong Shillong ka district hadirin barakut no ka samoi treikam jong ka kum ka kli jong ka district ya ka kerwo jeng kren kala ai kublei menta ka sngi ka arpo nyau tarik u kala lengkot arajar arpo ar shwaben shimti ya ka shuki DC da u arpet upadai par hadirin kata kala ai tino ai ka kam shaute u DC thamai ha ka ju kapor Laban penken mau ka Kong R.M Kurbah kalabat kum ka Deputy Commissioner jong ka Ri-Bhoi District nadu ka shiphau tarik ujemang arajar khatpra ka balakut no ka samoi treikam kum ka Deputy Commissioner ha ka arphu nyu tarik u kala lengkot arajar arphu ar hadir bakala sakri da kumba lais nam prabanai AA kum ka Deputy Commissioner ka Kong R.M Kurbah kala yo shibun ki jing ni ki pat ba bat kinong yalam snong kinong yalam balang kinong yalam seng balang kum ju bat na baro ki officer ki ba hapo jong ka kala trei borba bha ha ka kamram khamtam ka jing trei ban ai jing ada na ka jing wan ling shop u khnang jing pang COVID-19 ha ka district ha gi niki ars nam baralit no kublei pi baro ha ka ni sni ka kenta ka pamani no na Ri-Bhoi District ngai kublei pi baro di nong shong jong ni kan tan ai no ya baro ki ba ya don benta ha ka jing ya lenti jong ha hang ni district nadu ki ramba shnong nadu ki sengentai ki sengnong me ki samla khna nang taru ya ki members in self help group baro but ya ki ASHA ya ki anganwadi worker ya ki NM ya ki kamtam ki health fraternity hi baro away kaba hadu manta khlip man hi kadan hapding ka jing te jing ko jong kan ga khnam ai ko ble ya baro ki district officers ki jong ya ki ba ya trai lang be dan ti lang man nga jing ya te jong ha but kum ju ru ya ki press media baro ki be ya ti lang man nga ki jing e jing kum baro ka na du ti por umde tangan ga khlang re kon ki ek e be de bekini district ni ka jinga nanti lang ka jong pi ba to but ka jinga tri lang ni la ban overcome bon ha ki ek jing jing e mo ting ai ku le pi ba ro jeng ka lang du isem halang ba ro ki ba ji e tri lang man ka por but kham tam ha ni covid bon ha ki sem balang ki balang ba pher nang ta baderu ya ki yang konsep baru ki ba julit pe ba kita ru kin ki itu ki fathers ki mothers sangtu kin sombhaban suma bahagi khulum namar ba ki di kelawai mo te na da kin dan gajin yet ki na ban ban grow in a proper manner dengan ai kulish ya ba nakit ba kedang ba kan ni than Ri-Bhoi jumi kanang kiu irat kanang long productive kalau ada lupa very productive kanang kiu shushu but kerman daga jing wat kilenti ki la kilenti babon ha dia corporate lang ni tray lang ni la ban ra ka change but kata hi ka dai ka ba dream for this region dengan I believe baro kulishi hajar